or it might evolve. Hashwa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban long ha ka 27 tarik mynta u bnai hapoh ka jylla, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong ha ka sngi Palei u la kam ba ka lyer ka jingkylla ka dang beh sha ka seng NPP na ka bynta kiba bun ki daw ba ki paidbah jong ka jylla ki sdang ban sngewthuh. U Bah Tynsong u la ong ba ka jingïalang ïalap election jong ka seng NPP kaba la long hynnin ka sngi ha Patharkhmah ka long kaba ban ai jingkyrshan ïa u kyrtong ka seng na Jirang constituency u Bah Sosthenes Sohtun. Ba la leit, nga la dei wei kum u para u hynmen jong u. Boundary issue. Ngi la shim ïa kane. Ngi la ïakren ïa kane. Ngi la sign ruh ïa ka MOU. Hynrei katba ngi nang leh kumta, kynnoh u briew ba da ki hajar square kilometer u Conrad u Prestone u die ïa ka Meghalaya sha Assam. Te ngan ïathuh ïa phi, kane ka la dei kawei kaba pynlong ïa ki paidbah jong ka jylla ba ngin ïoh ïa ka jingshaniah.